Kebeli pi baro ki pai ba ki ba jupek ki ba yusnap ki ka khubor na ka channel usangat uperta. Man la ka singi ngira juwan ra ya pi ya ki khubor ki be dei ba ka emlang ka salang ka sup ka san ka sanshar ka khada ka roi ka par ba ki be dei ki khubor ki ba ngi ju ai lamba ka ni ka channel. Henry ha ka ni ka singi ka mamenta ka khanyau tarik jong nai tung ka snam arjar ko ar. Aku akan onra ipi ke kubur ke kerpang nak benta baru ki para bangai ki bahak opo ke kasih jantia Presbyterian Assembly man bagan di kesengi hak bangi rakhi ya kata ke Women's Sunday hadir dengan rakhi ya ke Women's Week baru shtayo ke Women's Sunday kami pada penkhaya ka pan pensa jengken mau ya imera naban sawian ka kentai kasih ke menengkong manong Kristan madai ka khandru tarik jong nai tung kasnam hat fras pa sahu phra bala pen buktes ye mera napan ti ka jasen kan thai hapo khasi jantia ka barang Presbyterian kum kadak wan pensa kan mau ye kan ka shakri ka bakhra kana bu ye kan ka sngi wan rakhi kum ka Women Sunday ki para bangi phleyo snow phleyo ye ki jing penshai phleyo ye ki khubor ki be dei ba kan ka thim ya ka ba ka jasen kan thai kala bu ka jing wan jungo telah penbuat di sub team ke jengwan jong try kala jan buat ke sub team ke balai ko ong tolong ki bala pen kre manum kran shu ye ka team hendrai ha kan ka singa ko ban ra ye pi ka khubor ke balong arta ke jeng penkut ye kan ka team ba ke sub team ba kata ka khubor ka long ke jeng wan rong no ke jong try ye ki ri khu hangi ki bala long Kristan bat ki bampat long Kristan ru kinyet iya kata ke jeng syem ke jong briu hadir mo lakran no hakata ka duar ke jong blai bat ke jenget jeng yu hasin do ki por ndai bat kum juru ki badan ka nam tra ki dangai adu menta bagi wa khu ki poi seta ka duar ke jong blai ki ba pop ki poi seta ka kendai pateng nyamra nagam ta ni ka jing kren men ka khobor ka bidei ba ka jing wan rong no ka jong utrai la tho ka ktin ka jong blai rangi puli na ka chiti upol ka banin kong sigi Thessaloni ka lanong ka ba sa ba khot ka ba khat riu teten ka ong kum ni na ba utrai unwan hiar na beneng bat ka jing risa de ka ktin sawa u angal rang ba bat ta ka turai u blai bat kita ki ba yap hau Chris kinyami pat shua anda kumta mangi ki banang em ya ki banang pensa onrong no yangi lambat ki hakil o ya ka bani syam ya utrai hasun beneng ti kumta ngai long junom bat utrai ka jingrong no kadai ka bra tho akan ka tin ka jom lai bat kam dei tang ke poris kam lani kami tak jing tho kabla tho akan ka tin ka chum play handai kan dei ka baja shisha Jesus Christ ule thu lupa badin bo yap on tap yu badin nice ni on mi pa Jisu ulam mi pa akasni ka balai ni syam kisan ran ki chum pada kasni ke bakhadu ashawan kiuno ashabneng longan pha eu musim bakhu ulah han hiar ulah trai penjun bat ulah ongru bat ungan pat sasien menan syau lagi jong ke kita ki lagi jong ke trai ukuran akan ke tin ke jong ulai lani manu kita ke banlai ki masya rongno akan takasni ke jongwan ke jong utra ti para bangai ani kan mau ya kata harci ki thesa ti ki basta la ayaki marmar ko ki syarat mungkin pendap ko yang ngai ki syarat rei kini ki thesa ti sangot ki pendap ko yang ki syarat ke joki sangot par kim shala pendap setia ya kata syarat kasni ko utrai wan ko nang lek kurem sangot ki le lek par utrai sangot ki se ino par sheti ada ni pai han ka ktir ka jong play na ka gospel ka kum
Matthias kalenong ka ba arhus sao katkot ka ba sao po ter ka ong komunis ngam na kumta arngot kinyadon hakalengka ya uwei na shimno te ya uwei pat la ino ka ba sao huwei ka ong arngot kinya shong teliat ka yeng teliat ya ka uwei la shimno te ya ka uwei pat la ino ka mamut ki para bangek pat ki para lok baro ba baro ki bala pediang yau jisu baro ki badon hakabalang nani hakaniam kristan kinyo alek lani kinlong na preng kita ki ba syarong no akata ka jingwan asin ke jotra kamamut kindon ki ba syarong no kindon ru ki ba ino hangni hasla pertai ki ba syarong no baru tra ki ditang kita ki ba le ya kamon ke jotra ki ba yai akalenti ka ba khu ki ba pendam yeladi hakamon ke jong play ki ba le tang ye ki ke baro ki kam ki ba pen subha ya play ki para bangi ngina ban long ki khon kristan ngina ban long ki pastor ngina ban long ki teman pesan ngina ban long ki rangba balang bat kem ta ter henrei hakata ka sngi ke jingwan romno ke jong trai unlum no tangya ki jong kabamut tang ya kita kibale ya kamuan ke jong trai kabangila ban bu akal kentin ka bakhamsu kabangin kami sutu baro kamu tang kita kiba hok kibam dan kanu dekat tho bria khmat choble kibale bat kibaya karkum ke jikai ke jong Jesus Christ kiba pendep hok ya ke kam kat kum kamon ke jong trai kiba khoi ka donu kibam arsa kibam snowman kibam dan kam sim snow sarong kibam kamai spa da kalenti kibam hok kibam le don bor bak kum ta ter dei kita trai wong on rong no nang ni na ka parthai man kiu chete se sahib ne rengkat berkita ki angel ia ka bakak ting ke joble ke tu trai unwan rengkat baki angel rengkat baki turoi ke bepot ante sahib ne ka thim jo ke jasan ka te ke GP assembly ka gospel jo Lukas ka lenong ka khandai so so te ke thu yangi ya ta ka ayam ka jungwan utrai hanong wa Jerusalem ulwan ku muslim revolution hakakada Andai haka taka singi ke jungwan ke jung trai ke jungwan ke asin ke jung unwan haka buram rengkat berki angel ke jung unwan haka bor bar ka buram bar kata ke jungwan ke jung haka bor bar ke buram kalong tang banwan syau no ya laki jong kanum dan chu kanu ke jung bisa kamut tang kita ki bala pen kre ya ladi tang kita ki belong ready ya ladi bandai utrai kita ke yole kata ke jungwan ke jung on mersu ke jeng bisa kabamut bah kata ke sengi kata ke ayam ke por ke botra unwan om dan shu on mersu on kala ke jeng kala kabamut bo ong kan ke ti ke jung blai ke si gospel jung Matthias ke ngala pule mentan ada dan arngot ya way on shim ya way on ino kiban si ino kini manupa kiban si ino kini kita kiba macam le ya kamuan ke jong trai kiba ya akajing sobha jong ke parthai kiba arsap kiba snow sarong kiba sarong rublai kiba kakting ke jong blai kiba tip ya ka por jong ka ne kiba lenno pat ya ka kita kini kiba cha ino kiba sha sunshine ki bor jong baman ba ki bor jong saitan kiba le persha ya kamuan ke jong blai kita kibaya akajing sobha jo kan ka parthai kiba pensusi ya kamon ke jong blai jadi kita kiban sya ino syadid teka ipat ka banja hakata ka jongwan ke jong trai ki para bangai bat ki para lo pinaban ong ka panawan kata ka jongwan ke jong trai tinga la poi sya la put kamet la poi sya ruput manam isu kata ka jongwan ke jong trai
Handrai ong ka ketin ka jong play ke bangala pulit tan. Hagata ka sngi ka jong wan utrai ya ki bara yap ki bala tap on pemi pat na ki jing tap. Ka ba mut orang ngingim dan shu ana ka partai haka jing long jing em ka jing man ka sngi. Handrai andang ila pois andang ila yap on la tap ngiru. Andang ila long kita ki bala pen kre le na do ki bangina dan sa ja partai. Yang ngiru on sa pemi pat na kita ki jing tap. Ka ba ngi baro Inyo ya kata ke jengwan ke jutra. Kanon ke jeng tua jeng kilum jeng tep. Ke jeng ang jeng jeng tep akeba. Kita ki me ki me dot ki padot ke jeng ki belah yap na jeng ki por ki pas nam ki mon suar. Ke jeng ilang kata kasih kemot kanja kata. Baro ki brio jeng ke pertai. Kinyo ya kata. Ke jengja ke ba pelatam ke ba pat juja menuru. Kamu kerti ke jauh play ke ong. Dan arngot yo we simno yo we ni. Hakata ke jeng wan ke jeng try. Ki para banget ki para no. Ano mi thu ya ke jeng kmi ke jeng khod. Ano mi thu ya ke jeng long sikorem. Ano mi thu ya ke jeng long sipara. Ano mi thu ya ke jeng i palok. Ke i tap man sim. Kabamut. Sumuno akayeng ke jeng. Hakata ka jingwan ka jung try iki kmi khon ki kmi ki khon jang ala wan rong no nga ni no ana sa perthai compare dengan i ni thon ka kan noru radon hakoi ka yin pa ka kmi ba ki khon hata ka jingwan rong no on rong no ta ki khon hai yo pa ba ka kmi an i ana sa perthai wadang i kan noru Namar hangta ke jaman bujau try on rong no tang ya kita ki bala pen kre. Ada dan armor si perlo. Ki bia i ki bia thon. Ki bam long banyak pelai habalik sesionur. Ki bam jalan. Lalu cenur ki lilang rai ka jung wan ka jung try ya way on simno ya way on ino. Kala ban long ru ya ki khon ki ba khasen rap ni ki twins. Ki bia phong ka ju ka riam. Ki ba dan ka ju ka dur. Kemudian ke juk ke jeng long, dia ke jeng wan ke jeng try. On sim nak teng yo we no ino ane saperti. Kata ke dei ke banja. Ke jeng wan ke jeng try. Ngamudur ki parlo. Nya mudur kan ke por ngai visualize nya penon dur kata ke jeng wan ke jeng try. Ke ke banja. Ngang mudur bakan ja ke jeng aksiden kali ke basyir kai. Kan ja ke jeng hap jiki aeroplane. Kan ja ke jeng crash jiki aeroplane. Kanjang kecil tengku jiki ling po dureo ba kamta ter. Namar ba yo driver jengka kali hapol budang nya asurok on simro on rano kansan yo. Bat kita geruhu. Kamu tak kali kan jaka aksiden. Upalak banyak ya aeroplane. Ada de brio ubra pen kre ila de kamu tra umon ban rong no. On jak kasang sana kapol banyak ya aeroplane. Kamu kata aeroplane kan crash kan hap. Kata kali ke bencah. Anta kadang kejing jak beriu, haki snong haki thau, haki ying haki sem, kejing ya wat beriu ke ba, sutu so thau su, kejing ya wat iki khon kikti, kejing ya yam kejing ya lenyar ke ba sutu so thau su kata kepo, mar barok suja ka jano, haka por mengimpot perkap, mar trai uang, manuan komunong tu, dan baktip manu menuru ya tak kejingwan. Ajang lupa ubah para bangai ki parlo kanan kajing tua ju kilum ki ba namar ba tinjo break bang ki ba yap ken mi pat na kilum jingta hamal ki balang hamal ki snong kedan bon teli kilum jingta mudur fi hamal ki snong ha kalang ka perthai kandan kajing tua ju kilum jingta kandu kan long ka sno shir kai naga benta kita ki usia ino Pinapan yam, pinapan linyar. Pinapan pan ila di homa pinong try. Tungan bread no ini kecing long kabarim. Aku ban lej ban kiu ban mi bakini kiru ku dia kata kasi am dan shu ka bokom kata. Am dan shu kecing besar ka bokom kata. Like no. Satang ya kita bila ban kre apa ya tadi. Shua kata kasi kecing wan kecing try. Ngata kata ki para bangai ki parlo to ngen pen kre ya di kembakan ka tim kala ong ngen yet ila di hangnung idon
in pai la ka jong ka jing em nga ubakran han ko ngan pai la ka jong ka jing em pada wan no utrai tangan long ne em na pereng kita ki basha rong no dengan sya ani ka sla pertai mangan mat ya kita ki jing jenjar ki bam juja menuru ki jing sasat ki jing sya tombor ki jing sya le ben ki jing sya saja ki jing sya citom ki papat juja menuru ka jing em jo priu hari ka pateng ben riu ka mentah ngambut dur pat ia kata kapor ana kita ki rukhu ke kiu no shabneng bat utrai ke iga banja ta kasni naka banta kitu pat ke biyo an rom long no utrai ke biyo kiu so utrai ste shabneng kan de kapor ka bas no bhatam ka jing ka chungki nang tei na se bneng nyu I ya ke ka parthai ada ngipe da karing ring da ki drone ngi bai dum dam kamera ka no ki tnak kan ka parthai ring chong ar ping yu I ya kan ka parthai ka long kum no nei ha ka ta ka sngi ka jong utrai nyu I da ka jong ki khmat nyu kawe ikiti kum kawe ki angel ki bawan ba utrai even tip ta ka po di bai kita baro ki ban kiu sam nam an pendeng yang ngi di tan yang kemudian ki angel kindon ki khna kindon ki samla kinat ki rangba kinat ki long kmi ki long kpa hakata ka jing kiu ka utrai mudur ka perthai baro ka wei ka jong utrai kam de banwan tak si jakan de gunwan akan ka perthai baro ka wei daki million daki klor daki billion ngot ki bri ki kiu ba te bar utrai hang te hai sahib bane rengkat ber ki jingrwa ka jing put turai jong wang ngamut dur hata ka por kani ka sahib benang baro ko kan sawa de ki sur jingrwa yaro ya utrai ka nu jing sengu I ya ka kapor ki khasi ki nyarwai de ka jingrwa sur kentien khasi ki misu ki nyarwai de ka jong ka ktien ki phareng ki nang Europe ki nang America ni rwai de ka jong ka ktien ki nang Africa ki rwai de ka jong ka ktien ki nang India ki nyarwai de ka jong ka ktien kan ni ka sur ka ka pasnu tenat ha ka kapor la ka jong ki jingrwa bat kini ki kiu kinai da kam sim ka jing kamen da ka kmat ka pu sam khi da ka dur ka ba brio ka ba pharnai rengkat ba kita ki angal kandi ka jingruai nya ba nang ka jingruai koyat ka ba he tam ka ma pat juja menur ka sahib neng kan sawa da ka stur bi utrai dia ta ka por bo utrai pun I da ka perthai bo long im dikisi try jo ki try udan ka bor manan shauno ya ta ki priu ki chomu ya ka pakai ka perthei kamla ban bat ya ki amar ba ki dei ki bar pen kre ki chom try ki ba don na perthei pa kin mat ya ka jing jinja ka jing lenjar ka jing yang priu ka pat ju jam menu kalau ka sngi kalau ka por ka ba ngiu tam ka jing im jong nu namar ki ba I ki ba thai ki khôn ki kiti ki kmi ki kpa kita baro ki bajudan malakasni kitai ki la ki wa sai ne ni pat ki bam dan ha ka liang ka chotrai insya I ang ni ban ma ya ki jing jenja ka benta ka bakhat do kalong ki ni ki biar wa yaro yo trai ha tai sai bane ka jing pernah ki chotrai ki boy sya kata ka ri sya kata ka jaga ya ka utrai un perkup aki ya ka pasnya ya ka utrai un ki ya ka jengsup ka bacana ka mapat jumat menur syakata ka ri ka ba minyo ma ya ka jengim ka bande junom la junom hangta dan tang ka jengsup amdan syu ka jeng pang amdan syu ka jeng khuslai amdan syu ka jing than dai tang ka jing yarwai ki jing yaro ha ka khet ka jong trai ki para bangai atau ngim kwa mu man poi sya kata kari ni awan bu jing keli le se ka jing ong ka jing uta kan slam ka mal ong meneh rai ha ka wei ka sni nga ba ma phing yin sya jien langin sa an ka perthai ha ka ta lujung tap ya ka bon tap yi ban pot ang tu ni ngin long kita ke ba mi pan lagi cintap ujung ni lah saya orang yang ayat no dan dia ke belakang jah ke pol bagi yang tuan dengan kesak pertai ada
tapi gua ban lech kata kari banemat su ye kejing yam thang kejing lenya ye kejing ya khlat lok ka ba omla su ban punya khlat dai ha ban ya khlat tapi gua mo bangin long kam kita banyak mat ya kata kejing ja ka bas mau tenat tam kejing imji banyak her baru terai antai hasai bene di singi nak penyerwai ni mo ngi ki penyerwai ki betan apa parang pesterian ungan syuherno syakari bangai ngakwa banyasyan yuji subatian jeng ban bakan long junom hangta para bangai kipar lok angin upsiar wai tengen kejeng wai hang ni asahi mani hijungi hak je seng hijungi ingin yar wai hak kata sengi kau try on shau no ya ngabat ya pi ban on shau tangi kita kibra cit kejung ngangai ni baro ki khun kejung ble ni kwa bandan bentah hak kata kejeng kiu baru try shabneng lengbat ki angan kejung hang ni asahi bene tadi gua benar kemta tu nginya pha nginya yet ke jong ke chim nginya penbek no e kalanti ko bakla ke jong nginya thak no e ki kinjri ki bate ki khum ki bo de usaita ino no e baro ki jing long ki basmi ngira banong ki jing long asap ke dan hangi ki jing so sarong ki don hangi ki jing so ruble ki don hangi nginya brand no kita baro an lai ngin em ke jing ko sisur em ko pen sngom ha ja ublai kalau ko e ngi ban le kata ndrai ni don unong yarap inon ki bring ki betrot ida siwon ki jing tuna so tan pun shoying ni ka pos ka po ni don unong yarap tra jing yu Jesus Christ ani pha ni pendam u ni la ban le ya kata te kana ka po ai ki play pi baro ki masna an le kel ma jing kur khu ya pi ki khun ki jo play ha kana ka po ki khun jo nga i ina jon sim ni in ai ka jing ruai ka be dei ba kana ka team ba ka je sang ka tai ke ji assembly kala pu ya kana ka jing ruai thao di ba rocking star noksi na ka baram ken sithem inya snap ikan ke jurwa kublai fi baro kublai kurkui